hakan eko por nga pen itu ilajong ba nadu ar hajar khat khandai ngala simti kum uwe ni kinong sensar jong kane ke hima nong wa te nadu banga simti kilabun ki kenrum kenram ki bajia hakan eko bodar ngayo i lang ba ki snem ki baladep no te kalami hauneu ar hajar khat khandai haka jinge dei bar ke jing mu bandi no ya kajaka CGBSF kumbak khat ar hajar akar te kabanang kong kila terwa syua bandi akan nyu hajar saus pa akar te katkum ke jing di akan kajaka kolong be kakan thup ya gibun pautli ki chnong khasi bat karo te kene kolong ba dakabadi bat bakni no ya ka hok chong ki breu kumta kamut ki babun ki pajba kilawan ot kilawan nam ha kabaya dei bar kene jing di kene jaka tingila bodin rah ke babun hakikot ki slar ki don ke jing dei bat ki bahalor ki balale khnang ya kane hadin bangila yo ya ke jing karpat ni paj ba nakaliang jonga ngalale chaka haikut ban lech na ka banta ban ya le lene ban ya khun hapo ka haikut bat lang ban po asam ro kilawan ban ya khun ya kene jaka ban penyo BSF ya khun daka PIL hadin kata hadin ke jing khun dia kane ke PIL te nagaliang haikut kala penrem no haunu ar hajar khatwei bat kala dismiss no ya kane ka jaka bandi CGBSF te ki pajba jong ko terngar jong ko latho jong kana karbel jong ke ko sen bat baro kane ka jaka ka piang kata kilayo ban songsuk hadin jong ne war phuwei ibat nagaliang ka state government namar ba kathmu hi bandi kamyo lat shu namar nakaliang ka high court kalong ba kala dismiss ya kane ka case te kila sedang no de kiwei patilat nak state government kiyo i ya kane ka jingdap san posnem ne kila sedang no ban le da ka jing rakhi san posnem ban chim overtake no da ka takatik ankep handai kat kum ka jinglap jonga lang ba ki kot kisla borok hoj na du kisnem khat praspa chaneng katik ankep naka rikhasi jongi naka asam kamdon nei tang ka asam kalong ka bakala shim hakasnem khat khandai spa khat lai khat saw kala shim da ki bon pho hajar akar na po ka khandeu jong kari khasi ka briu nyau trep te mantaru gidang perkhat hiban shim ya kane ka jaka ya kane ka hima khasi da ka baki form khnang ya karjinar komiti khnang ba kan nampau shu da ka jinge di TGBSF ki jaka khasi jongi ke bala pengat chaka asam kalong kumne haka khat nyau tarik jong banai ko saka snap khat khandai spa sau phnyau ki bala ya soy ya ka IOA ki ong ka instrument of accession ki long tang arpusan teli hima te hendrei kat kum ki kot ki sla ka bangir kot nadu ka por man swa kalong ba ki don live ho teli ki hima live ho ki sim bat khat ar ki doloi ngi jukhot tapi kalau pelongo kalong ba haka jinge dei bat kini kisan teli hima nadu ke disi konsiro ka klembat bat hadu ka state government ka klembat te kini kisan teli hima manta ki badon kalong ba nakaliang sarkar Meghalaya lese wat naga disi konsiro ngapla bantip yo kala bangun ketiru ya kata kamot ba kini kisan teli hima se siteng ki don ki ban lech asam bat ki bala lech barok hoj ro ki don asam kalong ba haka jinglap lang ba ki kot kisla ka hima sunapur hausnem khat news pa nru fusan lasensyar da usim raja malengyang usim sach snir ki ong te hadin ke jingyap no jong kalasa no te ke jaka kete ke hima daki lak hektar ka don ka hima khasi jong ka briu nyo trap haka jinge dei bat kete ka jaka jong ka kene ka mikil hil kabangi khot ka blok 1 blok 2 house neb khat nyau spa nru phopra haba uneu mai long raja wasansar hang tu ulaklat no kete ge ma kala sa hadu mata bat ke la chusiu bai wa shaulando jongka juai te ko wei ni hima ge bakhlem kini ge artli ge bakhlem soy ke bakhlem wan soy hapo jongka IOA kasnem khat khandai spa sau phanyau te ko wei de gini ge hima kum gene ge hima kiong karaj marwet kene ro ki khlem soy hapo jong ka snem khat khandai spa sau phwe marbale gene karaj marwet nadu man chwa kade jong ka hima kade ka snat hima jong ki jaj su tengah mau deu tau marwet su tengah ubasan syare kene ka snat hima
haden bau layap no nomor wet sutengah hang ne po khana para sami ka tin jain tia khana para khana poram kade ke hima jongki jaj sutengah ti sagwe kene ke hima nongwa ade kane ro ba ki khlam soi hapo jong ka IOA namar ba khlam don song sanchar ka to ko por ti kane ka don ko ban nyau pho 1000 hektar kane ke hima nongwa ka jingyar jong ka ti kane ke hima jirang ru namar ba kami na ke hima nongwa ti namar ba mansua ka ha po londo so yong ti kane ro kat ba kat ko balong hadu man ta ki kot ki sla jong ka hima jirang ki don hapo londo so yong bat kane le ki la pen hap ko bayo I man ta ha ka hapo jong ka ji report jong ka ne ka regional committee ki la pen hap by direct sa asam ti sagane ka hima jong ka nong sao ro ko mot ka hima nong man sao ro ki la pen hap sa asam ki babun hi ka banta ladang ipek ni ki kot ki sla ki badon hando du ka por ka bandai kine ka mot ke babun hi ki jaka khasi ki la le cha asam na du ki snem khat khandai spa khat lai khat sao teri menta kum no bek sarkar Meghalaya pat kadang kwa ban ai si ai ka asam kodon kai kai salanden namar na du snem khat khandai spa khandai fuar ba kimla ban pen be yung nu put hapor kadang wan ko sarkar kodon kai kai salenden namar hakane ke jaka bang ayeng haus nem khat khandai spa khandai phau ngawan yu ka jat nem don yeng tang ka wei ro tere menta ngilap ba ki yeng ki labon da ki bomdei shu ki khasi kane ka pau sai ba nakaliang ka state government kam don jingkit khli lane jing I yala ki parado prasna wat ka district council kam don ka jingkit khli hadu menta ngilap lada ka don jingkit khli balik ino isan teli hima kam wat ya kita hima ki baca wat hadu menta ro ka district council kam don ka jingkit khli lada phin kli ka district council kahima mairang kadon kano hektar kam tip kahima melim kadon kano spa kano 1000 hektar kam tip bat gadis konsir hado manta ka klem yo I kita kiput kisam jo kahima kidon kano ka jinghe kano ka jingrit chui sanchar hima be chupen long ATM ya kisim ki londo ki doloi bala ban ai droi ta ka ATM la yo sanchar bamla la suslai la thong acting si acting kane ka pen I ka jing sunjor jong kari ba ka jaj ban rew ka long ba klem khot wat yang ngala le ai ki kot kisla ha ka jing de ba ka diskonsir ba state government hadu sekretari jong ko home ro ngila ai lot chadu gubernur ro bat ngila pha ro chadu Amit Shah ya kane ka kot kisla hanre hangne ki thom da ka bor ya ka khandeu jong kirit kiria ye ki kop chiliang sem chiliang ba pan longo ka long kumno wat ki chief minister tang arngot kila ban soi kat ya ka MOU ka badai ka hok jongki riu chimet khandeu private kane kala penlongo bat kala penpau ka ka ba penlong ban yu roi do ya ka hok jong ka jaj ban riu ka pa ba wat ba pestun ten song kumu chief minister kumu deputy chief minister badon boram nyeu ya ki jaj ban riu ki parado persnam te kumjuru na kaliang jong chief minister jong ka sarkar Meghalaya karat sangmar nyeu ya ki parado ki persnam kum ki jaj ban riu karo ke bachong ha kane ka bordar kane ka long be ba ki briu na dayap dep da im dep tang ban yo ya kaspa te kane kala penlong kai ka jing ya don ka jing thmu ka bakrau ha ka ban ai le se daki phau lak hektar ban ai sak asam banta te kane ka long nakaliang jungi kum ki nong sanchar hima nakaliang jungi kum ki ba pej nak mata chong sok chong san ni namla ban ai li dai le ro ya ka jing thmu buitu jong sarkar Meghalaya ka ba manta por ka ba mansua haus nem khat khandai spa khandai phoaro kala don hi tang ba ka ne ka jing pen bej pot namar ba nakaliang ka state government Meghalaya bat ka asam kidang perchang ban yit hi ki kot kisla ban pej benia bin pabin khnang ban wanra ka chong suk hai kini ki khaput ring yo I ka ne sarkar manta simit andai ka le ban lej ban survey ki jakai ka puta kalau longkum sarkar nong tu tingi I ba halor kane ka nongrim kemut nakaliang jungi kum ginong sanchar hima kolong ba ngisngusi khamtam ya kane ka hima nong wa le ka babiang ki kot kisla mari le ai ne ki labret skendong bat hadu menta hakarijinar komite ro ki khlem pen pau shu ya kane ka hima nong wa bat ki labu ri no haka report jong ka regional komite tingi I hang ne le kemut kalanang penlong shu yak sarkar Meghalaya ban su IA pej im ya ka jaka jongka jaj ban riu te halor kane ka nongrim
nak liang jungi kum kehiman nong wa haba piwan yuroj bat hadu mentaro la phatung yu mau pot mau sam baro jongka siteng jongka te kehima kela wan thung pot wan thung sam hadu menta bat ladap hilej ban inquiry ro ki mau pot ki mau sam bala dep thung handai ya kem OU pat soy handai kat bai ki mau pot la dep thung kane kemud kalapau ka jing boitu ka sarkar ka ba le don bor na ka banta ka hok jong ki jai penriu nei nak liang kehima nginam ailat wat ngi hab ban le ki bor jong ka an ki ba hak klik barok abahap cepo konong wa hadu menta namar ba kumbalong kalayat nadu umthna kamut kan siat chapter khama hadu war mausa te kamut kani gejaka kala lej la man ong no daki hajar lak akar kan lej ka asam te kala don ke jing ya penbej imat napo namar ba nyimla bantip ya kata jing betu jong kibriuแต่ได้ลังบางคำกิจามกิบางโยอีบางกิเละกบฏกะละเป้าชายกระดาร์บางกิได้ตั้งกินองโตบัดกินองดีโตยากระหอกจงกิเวจามกับบางเงินชิมลังในชักมัดนามาร์บาเงินฮับบันเล็ชโปจงกาบอร์กับบาฮาลอร์เชกิบอร์จงกายิงบิชาร์นามาร์บาเล่ke MOU ka don bor hadu kan no ban ai ta jaka klem kot klem sla karijinar komiti ka don bor ayu ban chu ai ta jaka klem kot klem sla hari ngi don ki kot ki sla ngi don ki dulir ngi don ki biang baro khaj ki dokumen kalau ngin le chaka jing besar ka ba hakli do bat ngin nam aili dalile ro chi an chi ya ka jing thmu bari basneu jong sarkar mekhalaya